Haga jingle kai Duran Cup quarter final haprengi artli Kynhun barat ba ajong ka Indian Super League ka FC Goa persya ke Chenayan. Haba pai shagani ka jingle kai tang ha ka minute ka basau ka Chenayan ka layo pen khi jar nengkong lengbau Bikash Yumnam ubadai naga jela Manipur. Henry ha ka minute ka balai peu ka FC Goa ka layo ban tap ya ka gol pen ya khai lengbau kalma cute ubadai nakari Ireland. Badai ha minute ka balai penyau ka FC Goa ka layo ban tap ya ka gol pentam lengbau Martinez ubadai nakari Spain. Bad hadu bukut ka kela step ka FC Goa ka tam da ar la ka way. Bad ha ka kela mit ka jingile kai ka long maria khai hadu bukut ka khandai pe minute. Henry ha ka additional minute ka ta ha ka minute ka khandai pe plus r ka FC Goa ka layo ban tap ya ka gol ka balai lengbau Noah. Batang hadin ar minute kata ka minute ka khandai peu plus sau ka FC Goa ka layo biang ban tap e ka gol ka basau lengbau Rodriguez. Bat lengbang ini ki sau gol ka FC Goa ka lala ban pelim ka Chenayan da sau la ka way pada Rung ka semi final. Haga jingle kai Bundesliga hapring ka Union Berlin persya ka Darmstadt. Haba pai shikne ka jingle kai ka Union Berlin kalala ban pelim suk ya ka Darmstadt da sau la ka way. Wala da gayile kay tang si peungon nadu ka arpeway minute hadin ka jingyo kat u player jongka u Aronson. Agaway par ka jingile kay Bundesliga ka Dortmund persya ka Bochum. Haba pai siya ka jingile kay ka Bochum ka layo shwa ban khi jar tang ha ka minute ka bakhatlai lengbau Stoger. Henry Day hadu ka kelamin kata ha ka minute ka basan penreu lengbau Malen ka Dortmund ka layo ban tap ya ka gol pen ya khai. Badai lema gini ki shigol baro artali ki Kynhun ki ya khai hadu bukut ka jingile kai. Aga jingile kai Premier League ha paring ka Manchester United persya ka Nottingham. Haba pai shagana ka jingile kai ka Nottingham ka layo ban khi jar nengkong tang ha ka minute ka ba ar lengbau Taiwo Awoni bat ia ka bol lerapan bu da Morgan. Batang hadin ar minute kata ha minute ka basau ka Nottingham ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengbau Willy Bolly. Henry ha ka minute ka bakhat nyau ka Manchester United ka layo ban tap ya ka gol ka ba ningkong lengbau Erikson. Bat ia ka bol lerapan bu da Rashford. Bat hadu bukut ka kela step ka Nottingham katam da ar la ka way. Bad haga kelamit kata haga minute ke basan peu ar ke Manchester United kalau yo biang ban tap ya ke gol pen ya khai lengbau Casemiro. Bad haga minute ke ban riu pnyau ke Nottingham ka ha banile kai tang si peu ngut hadin ke jingyo red card u defender jongka. Bad haga minute ke ban nyau peu riu ke Manchester United kalau yo biang ban tap ya ke gol pentam lengbau ke penalti. Bad ia ke penalti la kenjat da Bruno Fernandes. Bat lengbang ini gilai gol ke Manchester United kalala ban pelim ya ke Nottingham dan laila ar haga ke jingile kai. Haga way part ke jingile kai hapading ke Arsenal persya ke Fulham. Haba pai shagna ke jingile kai ke Fulham kalayo bat pen khi jar tang hapo 10 minit lengba u Pereira. Bat dei lengba ke shigol ke Fulham katam dai Waylandot hadu bukut ke kela step. Bat haga kela minit ke Arsenal kalayo ya ke penalti haga minit ke bah nyau peu. Bat ia kena ke penalti lakan jat da Saka. Batang hadin lai minit kata ha ke minit ke bah nyau peu lai ke Arsenal ka layo biang ban tap ya ke gol pentam lengbau Ketia. Henry Hashwa ban kut ka jingle kai kata ha ke minit ke bah prap nyau ke Fulham ka layo biang ban tap ya ke gol pen ya khai lengbau Palhinha. Bat dei lema gini gi ar gol baro artli gi Kynhun ki ya khai hadu bukut ka jingle kai. Haga jingile kai League 1 hapring ka PSG persya ka Lens. Haba sedang jong ka kela step ka jingile kai ka long maria khai haga babaro artli gi Kynhun ki klemla abat ki jar. Henry Day hashwa ban kut ka kela step kata haga minute ka basau peusan ka PSG ka layo ban tap ya ka gol ka banengkong haga ka jingile kai lengbau Asensio. Bad haga kela minute ka PSG ka dang kham klan shu haga ba ka layo ban tap ya ka gol ka ba ar haga ka jingile kai lengbau player bekensai ujongka u Kylian Mbappe kata ha ka minute ke basan peu ar. Bad ha ka minute ke bakhandai peu sai sen u Mbappe lo yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar jong u bad ka balai nag banta ka PSG ha ka ni ka jingle kai. Bad ha shwa ban kut ka jingle kai kata ha ka minute ke bakhandai peu plus san
ka lens ka layo ban tep ya ka shigul lengba Morgan bat hadup kot ka jingle kai ka PSG ka lala ban penlim da laila ka wei Persia ya ka lens bat Korea ka nam job banengkong ha ka ni ka samoi